Khublei ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka long Phadeng Khlaiñ. Nga shong nga sah ha Laitdom, Lawkyntiew, West Khasi Hills District. Nga shim bynta ha kane ka poetry competition ha kaba ka phang pdeng ka dei Ri Khasi. Ko Ri Khasi, ko ri don nam, naduh ku long ku mah pham dam. Kyrteng jong pha la bna kylleng, naduh Ri Dkhar shaduh Ri Phareng. Ki lum ki wah ba itynnad, ïa khmat jong ngi ki pynïapmat. Ki riat ki kshaid bad law kyntang, ban poi sha ki baroh ki thrang. Jaka jngohkai ba itynnad, kum pha shisha ngam shym ban wad. Pha long shisha ba la kyrkhu U Blei, kum Ri Khasi ngin shem haei. Na pha ki mih riewshlur ka ri, ban ker ban da na mynder shisngi. Kum Tirot Sing u Kiang Nangbah, wat ïa jingim ki kloi ban shah. Ka ri ban da jingshlur ki pyni, ban da la ka ri jingim ki aiti. Ban shngaiñ ki longdien lawei ka pateng, ki ïai ïaleh khlem jingbuhteng. Na pha ki mih ki riewkhraw pyrkhat, ïa jingeh ka ri kumno ban rat. Kum Soso Tham myllung bakhraw, ba kam bakhraw jong u shynna la paw. Ko Ri Khasi ïaineh shirta, ko ri ba ïeit i mei i pa. To im kyrteng, to sah ka nam, kyrteng jong pha ba sngew thiang tam. Tang jingkitbok ïa Ri Khasi, to ïai tyngshaiñ shirta ha ngi. Tang jingkyrkhu, tang jingkyrdoh, ka Ri Khasi shirta phan ïoh. Khublei shibun.